Ka ïing bishar ba kyrpang jong ka Fast Track ha Jaipur ha ka sngi Saitjaiñ ka la rai ban pynrem ïa kawei ka longkmie bad u lok halor ka jingpynïap ïa ka khun kynthei kaba dang pun khun. Ka kashari ka la pynngat ruh ïa ka kuna kaba 10,000 ïa ki nongshah pynrem. Ïa ka rai la pynmih da ka jingkhlaiñ jong ki lai ngut kiba ai sakhi bad jingshisha. Ki kpa ki kmie kiba shah kynnoh u dei u Nakul Jena bad ka Sanju Jena. Ki la shah kem ban pynngat ha ka jingpynïap ïa ka khun jong ki kaba dang 15 snem hadien ba la lap ïa ka jingkha khun ka jong ka na ka jingïadei ka bym lah ban pdiang da ka ïing ka sem. Kane ka jingjia ka la jia ha Lakshmi Narayanpur kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Binjharpur Police Station. Hapoh ka nongbah Jaipur, u Nakul la shah kem hadien ba kawei ka kynthei na ka shnong jong u hi kaba don ka sakhi kaba khlaiñ ka la ujor i hajar sha ki pulit haba ïadei bad kane ka jingjia. Ha ka jingtohkit la lap ba katei ka khun kynthei jong ki kaba kyrteng ka Ranu kaba dang pule klas 10 ha kawei ka skul jong kane ka thaiñ ka la don ka jingïadei bad uwei u briew uba la shongkurim na ka shnong jong ka hi. Bad ka don ka jingïadei kaba ïajan bha bad u wat hapdeng ka jingpyrshah kaba jur na ki kmie ki kpa jong ka. Namar ba kam shym la pyrkhat ïa ka jingbym sngewbha jong ki ïa kaei kaba ma ka ka leh. Kumta ha kaba khadduh u kpa u la rai ban pynïap noh ïa ka. U la pynïap ïa la ka khun kynthei kaba dang armet ha ka por ba ka dang thiah. Te dei ha ka por mynstep ka kmie bad u kpa jong ka ki la thang ïa ka met jong ka da kaba rieh bad ki la bret ïa ka met jong ka kaba la shah thang ha kawei ka wah kaba don hajan. Hadien ka jingtohkit ïa u kpa u la pynshisha ruh ïa ka jingdon kti jong ka tnga jong u ka Sanju ha katei ka kam runar.